bethai kendit kinsan une uwe ulum miding uba pauna ba pa perthai bad ubadan hapa kari Philippines kakirteng tu une ulum miding latip kumta umaun kanlon bad ubadan hapa ketika daulenang Negros kajing bethai tu une ulum miding kalang ka bashir khai ba hadu kata ta ha ka baki pai ba ki badan ha ki jakaru ki haban patch nang na lingba kene ka video ru pilaban sakhi ya ka jing sedang jo ka jing bethai tu ulum miding ha ka ban ningkong ki pat ba ki ang baka por ka bakhado kala de ya ka te kisnang Henry suki pasuki kat ba une ulum miding ulanang bethai ki pat ba ki lanang sotho ba tu ulum miding ubthai de tang namar baka de ka por ya u ba un bethai kane ka jing bethai tu une ulum miding kala jaman ka janmet kata ka por sau siteng ka bade ka khat kendai tarik ubnai February usnam arajar arphausan ba une ulum miding ka jing bethai ka tedam harangkat ki depai kala her hadu kumba ar kilometer sahit benang bat kila poi hadu kumba 100 kilometer pat syakendau kunta ki breu ki snang ki thau ki badan marjan bu ne ulum miding ki haban patch nang na mardor ban lain na kano ka jingjia ka basngosi taradu kene ka khlep mat ka bamental layatho ba khlem dan mano bala men saujor bat khlem dan mano bala khlat na Hendrik ying ki sampat ki badan marjan bu tu lum miding hi ha ka baki ma ki bala sin tu lum miding kila late day ha kita ki ying bat kita ki ying kila jat lapra bat ya ki video ki bakham sharkhai ha ka balayo i ya ka jing pen i ya ka jing jat jing pra jo ki ying ki sam bat kum jo ka jing men sau jo ki jingri amsim lala ban plak ya po YouTube namar ki kendon jong ki YouTube bat kum ta ka ne ka jing thai ju nu lum meding ka dei artar ka sin ka baning kong bu un jor bu un he adu ka te hadin arphos nam ha ka te ka dol nang Negros ha ka bakilat pathai kubar Philippines kila ang bat hadu kane khliap mat ke bamental layatho bakat tedam ke baminu tu lum miding hadu mentaru umpat kot bat kum taki pai ba la shuai advice la shuai jingtep baki pai ba kim parla ban iphai ki ying ki sam ki badan marjan bat utai ulum miding